step ke sub ke bakamen ya pi lang baro para bangit be ye yang song ha shikani good news TV aka devotion ke jongi aka step aka devotion ke jongi aka step kalong lo aka jinget aka leng jingkela kumni ha bagi sedang di islam man im aka jinget aka por ki bamenta kilong ki ba ya tham ke por jo ka jingbom tikna ke por ke basitom bat ka bama Timothy lai ke khot man kong ong Henry to tip ya kani ba ki sngi ki ba khat do kin wan ki por ki ba shito nhiều y ba ki por ki ba e tam ki la wan pat ka long ke ke bang idei ban long ki ba la pen khre kum ki pat lang jong uble ni dei ban pen khre ki ban wan nang ni shakhban nin khmi lan ti ru ba ken don ki por ban tunju wat la ki jinget ke jonga ka jong pi ru kani le si ka pen khnu ka ka bang yang ba ka bang nget ru ka shiki ka bang kong koren riu kha bai ka ong to the charai pi to the young scam pi ha ka jinget to the let shluri la de pi kum gi rang ba to the pen klan ya la de pi ka jing su thu ka jinget ka long ba ka jinget ka mut ka ta ka jinglong ka ban ne jing mut ka bam ki hakino kino ubri ubadan ka jinget ulong ta uba yang scam ha senda klem ka jing pen po pen no shawai pa But nang na jinget ka dawai ka jingnet ka scam hakano ka bala padyang na do nungkong klem da ki shu wat da ki wan kita ki jing tenju ni ki jing penwet ka ni saki ya ka jinget ka shisha ka jinget ka long ha ka jinglong ka ba ublei hi ulang penpao na ba ublei ulang na bom jikut ubang ki win but was scam uban ne jingmut na ba ublei ubang ni la khot ya uba yai ne but uba shisha jing penpao khandai ka we na mar kata ublei uyang hasinda jonga ba jongpi but IT hani lingba ukun ma marwi jong u Jesus Christ ka jinget kalau kata ka banginget ka badon ka ba shapo e jong briu haka do nut ba ka mensin kata ka bala itu haka ba shapo e haka jing penpao ba ka jing penlong jong ka jinget ka bala pensyong nong rim lingba ki jingyo i ka ba ap kmi ka ba pensyong nia bat ka jing shem ka jing lin ka jing persyang kabamut bakalong kata kabamla batai kamnya nalor ki ru ka siti skinong ru kulanong banengkong ru khat khat yo namar hakala penpau ka hok ublei daka jinget shaka jinget kat kumbala tho re uta oba hok daka jinget unyo im shushuru hebrew khatwe re ko ong re klem ka jinget Amla ban pen skrum ha yo u namar ka dei ya uta ba wan hajan ublei ban nget ba udan ba ulong ba ainong ya kita ki ba wan ya ublei ulong umen sim ni long ki briu ki ba don umen sim ba shong ha po jongi ba don benta lem ru bat ka jing im ka jonga bat ka jong pi ni pen don kam ya ka jing mut ki jing perkhat ni pen shong nia bat ki daw ki ba bun benta man la ka sui henry ngim ju punya day bat ublei lemba ka met ba ke jingbut retang da ulum sim day lemba umen sim bang ya kren bat ublei ubalong umen sim namar kata Yohanes saw aku saw ka ong ublei ulong umen sim tika day ya ki ba mani ya ban mani ka men sim bat ka ba shisha ka jinget ha ublei ka long ka ba kodot bangin jam ka jingim ka ba shisha bat ublei ubalong umen sim ni don kam man nge ha larangi kwa ya kata ka jing dei bat ngin pediam ya ngin mat ya ka bor ka jong lemba ka jing im ka jong ni ka man sini ka jinget ka penya so yang ni bat ublei uba penlapat yang ni ban im shadow ki ba bom jukut ka jinget hi ka wan na ublei hebrew khat ar ka ong da ka ba khmi sha jisu unong penlong bat unong penjanai ka jinget ka jong ni uba namar kata ka jing kemen ya ka bala bu akhmat jong ula sha ya ka ding penabat ula shong ha ka ti kaman ka khat ublei hebrew khatwei nung kong ka ong de kata ka jinget kalong kata ka jing smoke scam ya kita ki bangi kermen kata ka jing tenju ya kita ki bom yo ka kentien jing smoke scam ka ba wan ka tin greek ka ba ong hypostasis ka ba mut ban kershan scam ka nongrim ka confidence ka jing shisha ka ba ne ka tanrai ka kentien jing tenju ka bible pharang ki ong evidence ka ba wan ka tin greek ilang kos ka ba mut pan pen shisha ne saki
ni ka jinget ka pen scam ni ka pen shisha ka pen tikenai ka jinglong tenrai ya ki ki bangi kermen na ki bangi kmilanti ka longru ka jing pen shisha ne saki ya ka jingdan ka jingin ngin kan mau baka jinget ka bible ka ya phe na ka bor perkhat ni ka jing smooth ka intellectual banang ka batip ka knowledge ni ka rukom perkhat na ka jing menjur mental assent bantip ka wan haswa banget ni don kam bantip nang bangin nget ni la bantip khamha ya ki ki balabatai re phim la pan nget ka jing tunju hang ni ka long bangi nget ha ki ki bangi tip bangi dale kat kum ka jinget jongka what happening ki jing bompat shailut kata ka long ka jinget kau blai kum no ban penlin ka jinget ka long ka jingkeli ka baling kong ngin pediang ya ka khtien room shipo khat nyu ko kum ni kum ta ti kata ka jinget ka ja na ka basno bat kata ka basno ta ka khtien u blai ken kum bangi snow ya ka khtien ka jung blai ban sha bakan rung hati do lun jongi ka walam ya kata ka jinget ka pen pau ya ka dau jong ka jing pen scam ka jinget ka ba shong nong rem ka ba scam na ka banta ka jingkut jingmut ka ba janai ka jinget ka pen shong nong rem ha ka ka ba ka ublei ula ong hani la na ka jing tho ki ba khu ka khtien ka jong ne na ka khtien kren ka ba jai ha ki do lut ki jongi leng ba u men si ba khu ublei ka ba an yen pla ya la ka jinget Marcus khatway atulai ko shisha nga ong happy ba unu ru ba ong hau niu lu to long ubalarat no to no ru shaduria ba un snow atatin hala ka do anu Henry un nyet ba un salong ki ru ya ki ba ula ong kan long ya u ka ru ya ka ba un ong ban plang ban tip ban pen pau ni ban pen snow ya kata ka jinget kalong ka ka bang nyet hala ka do anu kalong ka ba don kam hani ku ki bangen kadai ka ba ai kata ka saki ban tip la ka long ka ba shisha ban pla ya ki ba shisha ka ka bu blai ula le ha ka jing tu jong ka jing sius pa ka ka bu blai ula le ha ni leng ba ka ktin ka jong bat men si bu blai ka ka bang long de ha pa da u Jesus Christ bo trai ka bu Jesus Christ ula pendap ha ni ha ka jing dan ha ka kti ka man ka jong blai ha ka ba udang ya sai na ka benta jong pi ba jong ka bu blai un pendap leng ba ka jing ka jong pi ba ka jong ka jing pla ka jing ka Apostles Creed ka dai ka bangin net bat scam hapo ki an jing jing tho na ka tien ka jong blai ka ba lai ka long bangin dan ka ta ka jing jam ni ka jing le ha ka jing Jacob R ti tu khat sau ter ko hatu ka mentoi ayu ko para bangin jonga la da unu nuru ong bo dan ka jing Henry dan ka jing le hatu kata ka jinget kala ne man pen im yu hatu sim la pen kesan yu Abraham u pa jongi da ka jingle men bau la kenya ya u aimu yu Isaac u khun jongu ha kata ka duan mi yu I ba kata ka jinget kala tre lembat kita ki jingle jongu bat da kita ki jingle la pen janai no ya kata ka jinget namar kumba ka met klem ka men sim kalong ka yap kum taru ka jinget kristan klem kita ki jingle ki long ke bayap ke ki jingle ki ban yat nam bat ki jingen la la ngina piang na ublei ka basaw mat ka bakhat du ka long bangin yat ha ka jingen sha mat yat ha ka jingen Hebrew shipo la kusam na kunriu ko ang namar kata wat bread no pi ya kata ka jing slur ke jong pi ka badon ka nong ka bakraw namar fidon kam ya ka jingen sha bahaba pida yo le ya ka mon ublei pen yo piang ya kata ka jingula ni don kami ke jingya sha ba ke jingya ni ka jinget ban yo diang ya ke jingkular ke jong blai ke jinget kalong mau jam ba ke jingya ha ba ni le ba diang ya ke jinget ni shim ni ki mau jam ban ya na ke ka bangi don shaki jaka ki ba thamai ka jing scam ka jing shania ha ublai Galatia san riu ko namar ha Chris jing Jisu ka jing ot share kamla le ru namni ka jing bom ot share mereka jinget ka batrei da ka jingi tu ni pha shu blai ha ki jing duai atrai blai ku pa ni ai mu yemi ka step man pen kan mau yang ni ya ka jinget ka bangi dei ban dan hame batang hame hi ha pedeng ni ki jing kela ki babun ki bangi la bani kendu ki bangi lai kendu mat ki bangin dang yai kendu atrai bringin dip bakum ba ka ktin ka jong ni
kekeren hani kumamela thau ya kapathai nado menyukong hadu kan kasni kan ya ini syek bom jukut cepat nado bom jukut syadu ki bom jukut yarab lu ya ni bangin kmi iki kmat ki jongi syame taka jingit ke bas kam hame balaraki wan ki eriong erni aka jingin ki jongi ni dip mami medan hasenda jongi bangin ya bat kam nyame bangin le komon ke jongi bangin ya man yo ke jingjong aka jingin ki jongi ni pun snow ini ke jing duai baro babat let ki pop kir kang jongi ki bobot dan jisu trani pan amen